Katei ka jingïaknieh ïa katei ka kam rangbah shnong ha katei ka shnong ka dei hapdeng jong u Bah Albinus Timung bad u Bah Elias Taro. Katkum ki khubor la ïathuh ba katei ka kynrum kynram ka la mih namar ka District Council ka la pynkheiñ noh ïa ka kam rangbah shnong jong u Bah Albinus Timung namar ba u la ïaid lait ïa ka District Council bad kumjuh ruh ïa ka office jong u Sirdar Nongpoh Elaka. La ïathuh ruh ba naduh ba thung rangbah shnong ïa u ha katei ka shnong la kham bun por um shym la leit shim satia pat ïa ka sanad na ka District Council kumjuh ban kynjoh ktien ïa ka dorbar jong u Sirdar Nongkhmih ïa ka Elaka. Kumta dei halor kane ka nongrim ba ka District Council ka la pynkheiñ noh ïa ka kam rangbah shnong jong u Bah Albinus bad thung pat da u acting rangbah shnong u Bah Elias Taro. Dei halor katei ka nongrim ba ki nongkyrshan jong u Bah Albinus Timung ki la wan ban kynduh ïa u Sirdar jong ka Nongpoh Elaka ban pan jingpynshai. Ngi ïeng halor ka nongrim ba ïa ka jingjied, ïa ka kam jied rangbah shnong ba thymmai mo, namar u Bah Pura jong ka Rong Massek la pynjied, la pynbna hi da u acting rangbah shnong ba thung na ka District Council. Mo, te ngi bat ïa kata ka rai ka jong u, ngi burom ïa u. Hynrei ym step ngi paidbah nongshong shnong ngi la ïa mih hi, ngi la ïoh, hynrei ma u pat u khlem wan. Ka party jong u kam ïa wan. Te ngi pyni ba ma ki la dang lypa ke. Ngi ba bun balang ki kyrshan ïa u Albinus Timung. Te long kumba ngi la shim ïa ka rai ba kane ka long ka election ke. Ta ka daw ngin buh ïa kane ka rai jong ka shnong ha u Sirdar ba un shim ïa kane, un pynskhem noh ïa u Albinus Timung kum u rangbah shnong ba pura jong ka Rong Massek ke naduh mynta ka sngi ke. Kata ka ngi wan ha u Sirdar. Te na ka liang Sirdar u ai jubab kumno? U Sirdar u ong ba um lah ban ai u shimet. Hynrei u la kular ba un pynkloi katba lah ïa kane ka kam mat beit hapoh kane ka shi taïew. Hapoh kane ka shi taïew u kular ïa kane. Te na ka liang ki paidbah shnong hadien ba ki la mad ïa kum kine ki jingeh. Te kaba la mynta la jan shi snem. Te hato ki hun ïa ka jingpynïaid jong kane ka dorbar ka nong ka Elaka? Hooid, ngi lah ban ong ba ngi hun, namar ngim dei ki briew kiba long ki kwah ban pynhuri hura. Ngi kwah ïa barabor ïa ka jingsuk, kumno ka jingïabeit jingmut kane katai mo. Te namar kata ka daw ïa mynta ngi sngap shuwa. Kum ngi sngap ïa kaei kaba u Sirdar u la kular ïa ngi ba ngi stay. Te ngi leh ïa kata. Dorbar hima, ka jingshah pynduh bor noh u Bah Albinus ruh ka dei halor ka jingbym don ka sanad na u Sirdar. Katkum ka Act 1959, ka Act 1959, ha katu ka head chief kaba mut u Syiem, u Sirdar, u Wahadar, u Lyngdoh, Lyngdoh ki dei Lyngdoh Lyngïong, Lyngdoh Mawphlang bad Lyngdoh Sohiong. Te katkum ka head jong ka 1959, ka Act jong ka District Council, haba dei headman, ka mut ki hap ki Lyngdoh, Lyngdoh Raid, ki Syiem Raid, lada ki Metabor, ki Sordar Shnong ki dei hapoh West Khasi Hills, Sordar Raid ki dei hapoh Jirang, nangta bad ki rangbah shnong ha ka Nongpoh Sirdarship Elaka. Te shisien uno uno briew hadien ba la dep jied rangbah shnong da ka dorbar shnong, ka resolution, kin phah ka jingtip jong ki mardor sha ka dorbar hima ba la kut ïa ka term jong rangbah shnong. Hadien nangta ka dorbar hima ka lah ban peit ban scrutiny ïa ki nongshong shnong tu ban jied.